Kajing penbena na kedor barsenong jarasi. Bakajing pun kucnong kan long ha ka hendrel terik ubnai naiwing arhajar arpawai keban sedang nadu kapor prabaje menstep. Ka Marmain Primary Health Center ke Balabu ha ka Senong Marmain hari Bohoi District ya ke Balabu yo mau Nongrim nadu ka khandai tarik ubnai me arhajar hnreu ke Bala debru bancana ya ke building jong ke ke PHC nang ta ke jakasa jong ki nongtrei hnrei kumbalala ban sakhi hadu menta ka building la shui Ingjah nang ta ki tegi quarter la ne ki ying ki bala penmang na ka menta ki nongtrei ki teiru ki la kala Ingjah bat namar ka jing I Ingjah ki jing khang yet bat ki jing khang ba bat ki we ki tiar kila puut bat kila julor no. Uba Tiblem Lumpoi Ubadeu General Secretary jong keseng san perthei NPP Nongpo Constituency ringkat bat khot jong kate keseng san perthei nak Nongpo Constituency haka jingle jurip hanin gasngi kata haka Sautrik ubnai November arjar arpawai kilapan pau ye ka jing sokhya halor ka jing sha ino jong kate ke PHC nadu kate ki Snem ke bahadu menta kalakot kumba hadu khat san Snem kenti kumba ka longhi ki nongsheng shenong nagate gathany nalor ka jings new jong surok ki habanwan hadu ha umden PHC na ka bantaban yo ya kilat jing sumar la ka dei ha ka jingpang ka ba malumala lane ka jingpang ka ba une unong yalam ulong ru ba ka ni ka kam unle ira ban ya kran siki bor bahalor jong ka sarkar nalor jong ki khot jong ka NPP Nongpo Constituency ki blai don lang ha ka ni ka sngi ki kentup yo ba honeswar ingti ubadeu rang ba shenong jong ka shenong pisam huru uba Dennis Khlem ubri urang ba shenong jong shenong khuswai uba Pius Ronghang ubri urang ba shenong jong shenong Ingjal B uba Lauren Ingjal ubri urang ba shenong jong shenong Ingjal A uba Biju Khlem ubri longsan jong raj Marmain lembat kwe kinong elam jong kate gathany Tutsi ni wan ban pej ban khmi ya kaneka PHC hang ne Marmain ka balabu mau Nongrim na du ka khandai tarik ume jong ka Snem ar hajar ndrim kap hadu menta kaneka ka PHC hang ni Marmain kam pandon kinong tre kumta nakaliang jong ka parti da ka jing songkhia ka wan page hakane ka singi bat ka jing kerpat galong ba ka sarkar ka de banshim no ya ka jingbu no ya kinong tre jong kane ka PHC mardol Tang kini kikentin bat nga da kularu hakane ka singi bangin le ra ya kane sia minister beripe jong ka health department iba Jim ke Sangma